Haba ka sorkar ka ïalehkai ïa ka hok jong u paidbah, haba ka sorkar kam sngap ïa u paidbah, haba ka sorkar ka thmu ban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ki MLA ki jong ngi, ki nongïalam ki jong ngi, kim banse ïa ka ban mih shakhmat, ïa ka ban rah ïa ki issue sha u paidbah. Na kata ka daw paidbah, ka Voice of the People Party ngi ïakren ha Assembly, ngi ïakren ha ka ïing dorbar, ngi ïakren ruh ha ki surok ki syngkien ïa ka ban pynthikna ba ïa ka hok jong u paidbah yn ïoh ban burom. Kata ka dei ka thong jong ka Voice of the People Party. Na kata ka daw paidbah, hooid, nga sngewkmen shibun ba don ki paidbah haba ïakynduh ki ong khublei MP. Ki ong kumta, ki ong khublei MP. Kim ong shuh khublei kyrtong MP. Kim ong shuh kumta. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ban ha kane ka jaitbynriew ka long ba ïa ka election ngim dei ban shim sting. Ka election ka dei ka election. Ka don la ka jong ka jingthymmai ha ka. Ba lada ngi shim sting, ngi lah ban duna ïa kata ka margin jong ka jingjop. Kaei kaba ngi buh ha ka thong ka long ba kumba phi la mih ryntih mynshuwa ha ka por ba ngi leh MP election, bad kumba phi la mih ryntih ha ka MDC election, mih ryntih ïa ka ban ïa ai ïa ka jingkyrshan jong phi ïa ka Voice of the People Party ha kane ka by-election kaba mynta. Ka margin kaba heh lada ngi ïoh ban jop ha kane ka election, ka nang ai mynsiem shuh shuh ïa ki nongïalam jong ka party. Ka nang ai mynsiem shuh shuh ïa ka party ïa kaba kan nang trei shitom bad ban leh bha wat ha u snem 2028. Ngi donkam eh ïa ka ban pynthikna ba ka Voice of the People Party ym tang ba kan jop kane ka MP election ba mynta, hynrei khamtam eh ïa kaba ngin jop ïa ka MP election, ïa ka MLA election ha u snem 2028. Paidbah, kyrshan ïa ka Voice of the People Party naduh mynta. Mih paidbah, wat jaituh, wat ong ba la jop lypa. Kata ka mynsiem kan wanrah ïa ka jingbha, kan wanrah ïa ka jingeh pynban. Ngan ïathuh khana ïa phi, ka don kawei ka jingjia. Kiwei kiwei ki political party, haba ki ai ki ticket ïa ki election, ki peit bunsien, ki peit ïa ki briew kiba i jop, bad kita kiba i jop bunsien ki pynshong nongrim beit ha ka jingdon jong ka spah. Namar ba ki sngew ba ban ïaleh election dei tang lyngba ka pisa ba ki lah ban jop ïa ki election. Hynrei ka Voice of the People Party kam ïaid kumta, ka ïaid, ka peit, ka bishar ïa kata ka jinglah jong une ka briew ïa ka ban ai ka jingshakri sha ki paidbah. Bad dei na kata ka daw nga nud ban ong hangne ba dei lyngba ka Voice of the People Party ba u MP ba ïeit jong ngi, uba la leit noh hashwa jong ngi, i Dr. Ricky A J Syngkon, i la ïoh ban mih shakhmat ïa ka ban ai ïa ka jingshakri ïa ki paidbah. Hooid, i la mad ïa ka jingkyrkhu, i la mad ïa ka kam babha ka jong i ha ka por ba i long u MP. Nga nud ban ong ba lada ym dei na ka Voice of the People Party, ngin ym ïoh ha kane ka jylla ka jong ngi ban ïoh u MP kum i Dr. Ricky A J Syngkon. Bad kaei kaba nga sngew ïa ka Voice of the People Party, kumba nga la kren ka long ba ka sei ïa ki briew ïa ka ban ai ka jingshakri na ka bynta ki paidbah, ym na ka bynta ban shu leit ban ïaleh election ban ïoh kam, ban shu leit ïaleh election ban pynheh ïa ka business, ban leit ïaleh election ban pynheh ïa ka spah ka phew. Kata kam dei ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Kiba rung sha ka Voice of the People Party ki rung da ka mynsiem jong kata ka jingkitkhlieh ïa ka ban ai ïa ka jingshakri ïa u paidbah. Bad sa kawei ka nongrim, kawei kaba ka Voice of the People Party nga kwah ban kren ha kane ka janmiet ka long ba ka Voice of the People Party, haba ngi peit mynta kane, ha ka por ba ngi pynlong jingïalang hangtei ha Motphran ïa kaba pynsngew sha ki paidbah ïa ka jingeh kaba ka jylla ka ïakynduh, bun kiba la kynnoh ïa ka Voice of the People Party. Don ruh kiba la thoh ki kot khubor ban ong ba kane ka Voice of the People Party ha ka jaka ban ïakren ha Assembly. Iba Warbor Lin Nongkut long u chairman jong kane ka jingïalang, long u organizing secretary jong ka ad hoc committee by election MP 2026 hangne ha Rambrai Jyrngam constituency. Iba Ardent Miller Basaiawmoit, u president ba rangbah jong ka Voice of the People Party, bad ba long ruh u MLA jong ka Nongkrem constituency. Iba Jurasman Ïawphniaw, iba long u MDC jong ka Nongstoiñ constituency, iba Paul Sohkhlet, iba long u EM jong ka KHADC, bad ba long u MDC jong ka Mawthadraishan constituency. Iba Prosper Ryntathiang, iba long u treasurer jong ka party. Iba Marbo Dkhar, iba long u president jong ka Youth Wing, Voice of the People Party. Iba Nathaniel Mawrie, iba long u secretary jong ka Voice of the People Party Youth Wing. Ki dkhot jong ka ad hoc committee ba don hangne, ki riew rangbah kiba don shane shadien ba wan na Nongstoiñ bad kiwei kiwei ki jaka. Bad khamtam ïa phi ki paidbah kiba ïa don ha kane ka jaka, ïa kaban sngap ïa kane ka jingpynithuh ïa u kyrtong jong ka Voice of the People Party na ka bynta kane ka election 2026, kaba ngi hap ban ïakynduh ïa kane dei na ka daw jong ka jingkhlad noh jong u MP ba ïeit bad ba don burom jong ngi, Dr. Ricky A J Syngkon. Kumban pynithuh ïa lade, nga dei uba na ka shnong Mawryngkneng, Nangthied Najan, Jaintia Hills, kaba la ïa markhap. Bad nga shong nga sah hangtei ha Thymmai bad nga sah de hangtei ha Thangsning hajan Smit. Nga trei nga ktah baroh shi katta hangtei ha Synod College, ïa kaba nga ïoh ban hikai kum u assistant professor nyngkong. Hadien kata nga long associate professor. Ha u snem 2023 nga la ïoh pat ïa kaban join kum u associate professor ha ka department jong political science ha North Eastern Hill University hangtei ha Shillong. Ka jingmihkhmat ka jong nga sha kane ka lympung ïa kaban ïaleh ïa kane ka election ka dei ka rai jong ka party. Nga ai ka burom, nga ai ka jingïaroh sha ka party bad ka jingsngewnguh namar ba ka la ibit ïa kaban jied ïa nga ïa kaba ngan ïaleh ïa kane ka by election. Ha ka jingshisha nga ngam dei u briew uba ïadon bynta bad kano kano ka political party shuwa ka snem 2021. Dei ha u snem 2021 ïa kaba ngam poi pyrkhat ïa kaba ngan don bynta ha ka jylli jong ka politics, ha kaba i Bah Ardent Miller Basaiawmoit i la ïakhot, la ïawer ïa nga ïa kaba ngan don bynta bad ka kynhun kaba i don ïa kaba ngin ïoh ban seng ïa kane ka Voice of the People Party. Ha kata ka kynhun la don ruh i Dr. Ricky A J Syngkon bad kiwei kiwei kum jong i Bah Bright Samuel Marbaniang. Haba ki khot ïa nga ïa kaba ngan ïadon bynta ban seng ïa ka Voice of the People Party, nyngkong nga pyrkhat kaei kaban jia. Namar ba ngam ju kham kwah ïa kaban don bynta bad ki party. Hynrei haba nga pyrkhat ïa ka jingkitkhlieh, haba nga pyrkhat ïa ka jingthmu ba i Bah Ardent Miller Basaiawmoit i don, bad haba nga pyrkhat ïa kata ka jingthmu kaba i Dr. Ricky A J Syngkon bad kiwei pat ki riew rangbah kiba don ha kata ka por, nga sngew ba ka dei ka kamram ka jong nga ïa kaba ngan mih shakhmat, ïa kaban ai ka kti kamon ka kti kadiang, ïa kaban ïarap ban seng ïa kane ka Voice of the People Party bad ban pynlong ïa ka kata ka party kaba kumba ka long kumne mynta. Haba nga phai dih, ngam shym la don ka jingbabe ïa kaba ngan don bynta ban seng bad kane ka Voice of the People Party. Namar ka Voice of the People Party, kumba ngi la thmu bad kumba ngi la seng, ka dei ka party kaba ngi lah ban pynlong ka party kaba ïapher na kiwei pat ki political party. Ka nongrim kaba khlaiñ ïa kaba i Bah Ardent i la seng bad kaba kiwei pat ki rangbah kiba don na kane ka party ki la seng. Kata ka dei ka nongrim kaba ngi ong ka clean politics. Bad kane ka clean politics kaba i Bah Ardent i la sdang naduh u snem 2010 shaneng, ka la ïoh ban sngewthied ha kane ka party. Hooid, mynshuwa don kiba kynthoh ïa i Bah Ardent ha ka por ba ngi seng ïa ka Voice of the People Party, ong ba u Bah Ardent u seng ïa kane ka Voice of the People Party dei na ka daw ba u kwah ban long u nongïalam. Haba um lah ban long u nongïalam ha ka HSPDP, u seng da ka VPP ïa kaban ïoh long nongïalam. Hynrei kaei kaba nga kwah ban kren ha kane ka janmiet ka long ba kane ka clean politics campaign kaba i Bah Ardent la sdang naduh u snem 2010 ha ka por ba i dang don ha ka United Democratic Party. Nga ïohi ha kato ka party ba ka party kam shim khia ïa ka clean politics, bad hadien ba i Bah Ardent im don shuh ha ka UDP, ka clean politics kam don jingïadei ei bad ka UDP. Hadien kata i la rung sha ka HSPDP, nga la peit bha, nga la ïohi ba i la ïaid sharum shaneng, ba i la pynkhlaiñ ïa ka HSPDP, ba ha u snem 2014, ba ki la ïoh ban jop haduh 17 ngut ki MDC ha kato ka por. Ngi ïohi ka jingkyrmen ïa ka HSPDP, hynrei kaei kaba jia ka long ba hadien u snem 2018, hadien ka assembly election, ngi ïohi ba i Bah Ardent i hap ban lih noh na ka HSPDP. Kane ka buh jingkylli ïa nga, hato kane ka clean politics campaign ka HSPDP ka shim ne em ïa ka? Hadien ba i Bah Ardent i mih noh na ka HSPDP, hynrei ngi ïohi ba ka HSPDP kam shim ïa kane ka clean politics hadien ba i Bah Ardent im don shuh. Te nga ruh nga ïohi ba ka HSPDP kam don shuh kata ka lawei. Bad haba i khot ban seng ïa ka Voice of the People Party, nga sngewkmen shibun eh ban ong ba ngi la pynlong ïa kane ka nongrim jong ka clean politics kum ka nongrim kaba khlaiñ jong ka Voice of the People Party. Bad ka dei kane ka nongrim kaba pynïapher bak la bak ïa ka VPP na kiwei pat ki party. Namar ba haduh mynta phi, ka UDP kam don clean politics, ka HSPDP kam don clean politics. Bad kaei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi ruh, katkum ka jinglap ka jong nga, katkum ka jingïohi ka jong nga ka long ba kine kiwei pat ki regional political party, tang ban ïoh ban ïadon bynta lang ha ka sorkar, la ka long kano kano ka party, kaba wat kaba party kaba ïaid pyrshah ïa kata ka jingthmu jong paidbah, ïa kata ka hok jong paidbah, kine kiwei pat ki party ki kloi ïa kaba don bynta ha kum kita ki sorkar tang ban ïoh ïa ka bor. Hynrei ka Voice of the People Party ka ïeng halor ka nongrim ban ong ba ngin ym ïapeiñ ïa ka nongrim jong ka party ïa kaban ai ka jingshakri ïa ki briew jong ka jylla ka jong ngi kum kita ki riewlum kiba don ïa kata ka hok ba kyrpang ban shu ïa rung sorkar. Hynrei ngi ngeit ba ngi ngin shakri ïa u paidbah ban pynthikna ba ka hok longtrai mantrai, ka hok halor ka khyndew ka shyiap, ka hok halor kiwei pat ki bynta, ki khlaw ki btap kum ki nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi, ngi dei ban ïoh kum kita ki trai ri trai muluk. Kata ka dei ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Bad ha ka jingshisha, nga rung sha ka Voice of the People Party haba ngi don bynta ban seng ïa ka. Bad ngi la ïoh ban pynlong tynrai ïa kine ki artylli ki nongrim jong ka Voice of the People Party. Ngam shym don kata ka jingthmu ïa kaban ïaleh ïa ki election. Nga rung sha ka Voice of the People Party, nga don bynta ban seng ïa ka VPP dei namar ka jingsngewkhia ïa kaban ai kata ka jingshakri sha ka imlang ka sahlang. Nga don la ka jong ka kam. Ngam dei ba nga rung sha ka party ban ïoh kam. Ngam rung sha ka party ïa kaban long chairman bad vice chairman, lane ban long kiwei kiwei pat ki, ban bat kiwei kiwei pat ki post. Hynrei nga rung ïa kaban ai ïa ka jingshakri ïa ki paidbah lyngba kane ka party. Ha ka jingshah lei nong ynda ka party ka la khlaiñ, ka la bit, ka la biang, ynda ki paidbah ki la ai ïa ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party, nga ngan shong noh na ka politics, ngan kham pynleit jingmut ha ka kam kaba nga don. Hynrei da ka jingpynïaid bastad ka jong U Blei, wat ba nga la don kata ka jingthmu ïa kaba ngan ïeh noh ïa ka Voice of the People Party, bad ha ka jingdonkam ngi la ïai bteng ban don bynta ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka Voice of the People Party, wat hadien ba ngi la jop ïa ka MP election bad wat hadien ba ngi la jop ïa ka MDC election hangne ha Khasi Hills, ba ngi la jop bun seat hangtei ha Jaintia Hills. Te nga la ïai don bynta bad ka party, bad ha ka jingpynïaid bastad ka jong U Blei, bad ha ka jingikong